Hello, welcome back to my channel. Session tu pula akan video ngene page panggani ka rumah. Ya la demo ngene page mana purpose ka cover song ka original song saya komen akan comment section tangga tak boleh sibuan tang yang serang ngene page akan video. Shabangam yo ikikman nga artatin yo shaway pinang lingwa ban kang ladia pingam kwa nga tipilarang ba trang ba syukwa nga teng teng ban kalibnya oya kiway tingam kwa ban lejan bangak ting yo babi kelahadin jing shania na pingam kwa bandu pandang wat kuma piteng am yoshu sirka men sim nga thot thot shavang am yo ikikman nga arta tien yo shawe pindang leiwa ban khang la ya phi ngam kwa nga te phi larang ba tang ba shu kwa nga teng teng ban kalibnya oya kiwei tingam kwa ban lejan ba nga tieng yo ba be kelahadin jing shania na phi ngam kwa bandu bandang wat kuma phi tengam yo shu Irka men sim nga thot thot shabangam yo ikikman nga artatin yo shaway pindang lewa ban khang la dia pingam kwa nga tipi larang ba tang ba syukwa nga teng teng ban kalibnya oya kiwei tengam kwa ban lejan bangat ting yo babe kelahadin jing shania na pingam kwa bandu bandang wat kuma pitengam yoshu